Kanegiri ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phide meri nong ganti walang. Kini kilong gimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Ai khuble kit bok kit riang Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ki paat ka Assam ha ka jingra ke ka bhasha Gaurav Sapta. Hami zoram ka jingthap vote kelas sedang na nyo wajih ne ka step banjit economic mathamai sha ka Shillong Hills Council. Anrakhi ke Shillong Literary Festival hawat slik ha ka khat phra bat khat khandai tarik mentau banai. Ki khubor ki bania. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ula ai khuble kit bok kit riangi ki pai ka Assam ha ka jingrakhi ka bhasha Gaurav Sapta na do ka lai tarik unai wing ha do ka khandai tarik unai wing. Menteri Rang Bado ula ong ba ka ni ka di ka tayo le kemen ka bansa kan mau ye ka jingkemen ka bakrau jong kinong Assam habala kan tiye ka ktien Assamese ha ka kedan classical. Ula benrap shushu da ka ba ong ba ki program le kemen ki di ben nang pensu thiet shushu ye ka jinge dei hapring ki pat ka Assam bat ka culture tan rai jong ki. Ula kan tu ki Assamese ki basyong basa shabar jilla banya shimta lang ha ka program le kemen da ka mensim ka bashithem. Kajing thu ha ka barakhi ka bhasha Gaurav Sapta ka long ban le kemen ki jat kitien ki ba pher ki bala long do long snam ha ka jila Assam. Ha mi zoram ka jing thap vote ban jit ya khar armut ki khot ha Shillong Hills Council kan long menta ka sngi ki don arphulai hajar ngut ki nong thap vote ki ban pendap ya ka kamram jit nong mi khma thamai menta ka sngi ya ka jing thap vote an panyat ha khat khandai tali ki polling station bat ndru tuli ne kini la ithu kum ki polling station ki bakham shong sir ha ka jikran ba ka Akashvani News u secretary jong ka Mizoram State Election Commission upu ke lalding liana u ong bala dep pen kre e baro ki jingnon kam khnang man pen thikena ba ka jing thap vote kan long ka bayat bet ya rinti bat ka basuk ka basan la pen khlan bhai ka jing apa hara ha baro sodong ka jing thap vote da ki ballot paper kelas dang na ne ka step ha ka por hnyo baji bat an khang ha ka por saw baji janmet Sabu khandai ngot ki kertong ki khun ban yo long dukhot ha Shillong Hills Council. Katrai ka kta North Eastern Hill University nehu mintnen ka sngi kala thut namar ka jingye khi da ka pasange trekam klembo por ya ka bala khot penlong da ki shakri non teaching staff ban prasha ya ka jingpet slem ya katrai ka kta ha ka jingthong ki kam ki bala khot application na do ka lai tarik unai weng 8000 arphulai. Ketika jinge ki kelak taru ya ke jinge bet jongki kelas namar bon ki kamera kelas ki la satli ha ka general meeting ka bala penlong hau benai balala ka nehu non teaching staff association kala pinsngo bana ka por shakapor la rae ki ka mat badan kam sha vice chancellor bo on le ka badan kam pose ki jinge kren kem shem la poi sha e Haka jing kiran bikinong pathai khubor u president jongka nehu NSA uba WR syndrome ulai thu bo visi la khot yakran minta kasngi hakapor saw baji janmet wala ka tau lo ong bakin beteng bet ya ka jing sange trekam la da kim sngo hun ya ka jing kiran namar ki kwa ba ka jing pinya ya ka te ka jing thongkam ka di ben long no mardor klem dabu teng shu ka achik conscious holistically integrated krima achik minmin kasngi kala pha da ka jingtho so vice chancellor ka nehu hakaba kala dawa ba deben thungno mardor ya pro vice chancellor hatura campus jong nehu namar ka jingbam don ya pro vice chancellor ka panmi shibon ki jinge ha ka trika kta mar ka bo gi samla pulie bi kinong trei hatura campus ha ka jinge ka bakrao Kila banjur ba ka jingdon jong pro vice chancellor hatura campus ka long ka badan kam hado kata-kata namar ka nyarap shemi ki rai ki badan kam kirki nalor kata la ruwan pet ya ki jing e ha campus bat ka e ka badan kam ban le na ka banta ka jingbit jingbiang jong ki samla puli bat ki nong trei ki ba shakri ha ka te ka school ba kani ka khubor ka wanshpi na ka Akashvani Shillong Shillong Literary Festival ka basaw kan long ha ka khat phra bat khat khandai trik unai wing menta usnem ha what slick bat kindan bon jat ki program bala pen khre kum ka jing kren halor ka poetry ki jing ai jing kai ki pa pher ka jing pelat pat ba ki kon ka jing kren ha preng ki nong tho kot bat ki we
ka nongruai ba paunam ka usha uthop kan sadan lang ha ka tika program ringkat bekinang thokot ki ba pau khmat kumu Jerry Pinto u Vikram Seth Anita Agnihotri Shobha De ba kan pham sing nongkandri bat kiwe ya ki tiket laban yo na Watsley counter kat ba ya ki khana school an amdan kam sio bairung lada ki pen I ya ki ID ki jongki ka kanhuan jong ka finance commission ka bakhan rio hapo ka jingilam jong shongkonor ka commission u Dr. Arvind Panagaria kala poi hanagalan minnin ka sngi la pediang bura miki da usembut menteri rangba ka sarkar Nagaland u yanthunggo patan barki weki officer rangba tang maria poi hakat lingsun Dimapur la senra ni u Dr. Panagaria de ki khot jong ka finance commission ki bakan thop ya u Ajay Narayan Jha Annie George Matthew but u Dr. Manoj Panda kilalet benjungo ya ka Heirloom Naga Center kabadan ha Sovina ha Chumukoi Dima ka sarkar Meghalaya kala wengno ya ka jingkhang banyat kali ha ka surok kali ha thamyo molong nadu minnin ka sngi hadin ba kala khang ya ka palat nriusnem dakani karai la ple lat ya ki nongnya kali ka mai banyat lingba ka ti ka surok ka bami ha bimola la sha ki kali bikinya na ka ti ka surok nadu ka por prabaji ben step hado ka por saubaji janmen lapan klanyu ya ka jingdon jeki pulit traffic bat kiwe ha yo molong hadien ba ka sarkar kala rai ben pleno ya ka te ka surok nadu menhen ka sngi wala kata na kalyang jong nyong nya kali kamai kira pen pau ya ka jing bam sngohun ya ka jingbu da ka por ban ya kali na ka te ka surok ka dondu ka jing sngokhia ha ka bayade ba ka jing singan jong ka surok namar ki jingja ki ba sngosi ki bela jateng menchwa kaseng kinong nya kali kamai ka kentu ka sarkar ban bishar banyak bahaya kani badah ka joka por banda bodin yomi kino ki jing hadien habun usembot menteri rangba jang ka sarkar Meghalaya uba asnia bahalang dhar uba pedru ya ka tanat ki kampun roi hasor min ka sngi loong ba ka sarkar kala roi dak sautli ki jaka ban te ya ka jaka bret nyut ka bathamai uong ba an sekran bha halor kani ka kam da ka ba kubur ba ka jaka bret nyut ka ba menta hamoyong ka long shisha ka ba la isir habon giliang ula pensngru ba ki brio ha Meghalaya kim kwa ai jaka ya ka sarkar na ka benta ka te ka jingthmu nalor kata ka sarkar ka la ju yai bo ya ki program ai jingai na ka por sha ka por halor ka te ka mat hakabide ba ka jaka bret nyut hari rum jentia ubasnya bahalang ula ong balada penyat ya ka expression of interest EOI na ka benta ka kam ka sarkar Meghalaya kala menjur ban penlong biang ya ka physical efficiency test PET na ka benta ka jingthung kam ha ka tanat civil defense but home guards na du ka khat prat hadu ka arhui tere unai wing 8,000 arpusau ki candidate ki pelade benya shimenta ha ka physical measurement test PMT but ka physical efficiency test PET ha ka saw san nyo but prater risaw 8,000 arpusau but kito ki bela shajet ha ka PMT ben pendep ya ka PET ha ka ar but lighter risaw 8,000 arpusau kin ha ban download ya ki admit card ki bethamai nadu ka ndrutrik unai wing ban yo ki tarik ki bethamai banya shimenta ha ka jinge khun PET Katanat sports but youth affairs jong ka sarkar Meghalaya minin ka singi kala play padai ka youth exchange program ka basaw singi hanehu campus kidan palat sans pangut gisamla na kaleng ka jala ki bay shimita ha kani ka program na preng kini arpusa ngut gisamla ka jala Meghalaya ki bala shajit ban mikmat ya kari India ha Jakarta Indonesia kidan lang ha katay ka Lampung Katu kani ka khubor kalakut kalawan shwina ka Akashvani Shillong sa shipor kata ka por prabaji nginya so baga Delhi station na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ban pen bod ka khubor pareng ka por pra katsan minin kani ka Akashvani Shillong skop haban amantai ki khubor na Delhi